Shuwa ban tei ïa ka football stadium, madan ïalehkai, ka shnong Kyrdem, Ri Bhoi, u MLA ka Umroi, u Damanbait Lamare, lem bad ki nongïalam shnong Kyrdem, hynnin ka sngi ki la leit ban jurip ïa ki bynta jong katei ka madan, khnang ba un shna ne tei ha ka dur kaba itynnad bha. Haba leit jurip ïa katei ka madan, kaban sa tei ïa ka football stadium ba paka, nalor ka jingdon u Damanbait Lamare, la sakhi da ka jingdon ki engineer na ka tnat ïalehkai, nangta u Bah Pynhunlang Mawroh, Rangbah Shnong Kyrdem, ki dkhot ka Executive Committee, lem bad kiwei. Ka jingkwah jong ka dei kumba la ïakren hi sngi, baroh sawdong ka lari. Baroh sawdong, baroh sawdong ka tu ka. Pyllun beit. Pyllun beit. Pyllun sample jong ka lari no bang. Sa nga long ne. Long cantilever kan. Tang kane ka span kaba 400 meter ka poi kumba 1.3 cm. Tang, tang. Tang kane. One point kat no? 1.3. 1.3 cm. Cm. Tang shi kat no? Span of 24 meter. So, 24 meter. Te i don i barit ruh, ngi shna ruh, tang ba nga buh pat de tang kane ba long kham standard da te. Kin don kine hapoh i boys dressing room, common room, official room. Kane dei dressing room, dressing room, hapoh jong kine. Hapoh jong kine, hapoh. Kata da barabor pisa shna hapoh stadium kumta ka long. Hapoh gallery. Hapoh gallery. Nang ki player kin change tu sami tu semadan itu. Phi kum la ïakren mynta phi la sngewthuh, phi la ïakren. Baroh sawdong gallery. Te hadien ka gallery pat te in sa don space ba khyndiat ong, sla ba long ka ba. Kane ka dei boundary kane. Kane ba blue. Kane boundary. Oh, kane ba blue boundary. Acha, acha, acha. Te kum kane ka space la ïoh ban leh parking. Oh, la ngi, oh, ka biang ka dei kata ba. Namar kane ka khlem rong kum ba mut ma ngi te kum tu rong ka khlem rong tu ka biang. Oh, ki la ïoh ban leh parking space kum tu rong. Te tang ban shu pan jingshai kama. Shu buh ïa kane, la kane ka barim kam long re. Shen ki kane te, north, south, north east, south west. Na pynshong kumne ke. Ïa ka madan te. Kata ka dei ka rule jong ka football. North jong football namar ka eye contact ka tu ka jong ka sngi te. Ba. Goalkeeper. Kane dei mih ngi, ne sep ngi te. Kane ba leh sawdong te. Ïoh, ïoh, ïoh. Long kata. Long leh sa. Full sa. Min mynta long. Ha jingshisha ne chief engineer jong ki ki ong ngin leh shuh em, ki ong kam ban leh. Ngin leh shuh. Ngin chok pat long ka ni ka function ni ka pisa ki la mo. Te kumba la ïakren la ïapynbeit. Namar jait ba ka fund ka long limited ba ka sport department. Kawei la ïakren ba baroh sawdong ïa kane ka boundary fencing. Ïa mynta baroh sawdong ka madan ka dei gallery. Baroh sawdong ka dei gallery. Ka madan ka dei ka original, ka natural. Bad hadien katu ka gallery bad kane ka la shu kane ka la dei ka boundary. Ka gallery, hadien tu gallery bad hatu bad ka dei ka parking space baroh sawdong. Baroh pyllun, kumba la ïakren baroh pyllun, katu te kan long tang da ka dahlai, tang da ka dahlai, te ban buh baroh pyllun. Kata ka dei ka jingthmu, kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi, kumba la ïakren namar ba ka fund kam don phi. Te tharai ïa nga da ka urlong kata da ka urlong la tharai ka la itynnad bha. Itynnad namar ka gallery ruh ka kumba la, ka gallery ruh ka shna kata ka rukom. Bad ngi pyrshang ruh ngi kwah ïa, ngi sa ong ngi sa mynta ba kan dei ka bar gallery. Ka bar gallery, ka bar ka, ngim kwah ïa kata kiba long top class kata, kata, ngi kwah at least tang ban don ka bar. La ïoh shuwa kumne bad ka la wan lang hi, hato da pisa ka la wan lang ka podium ruh, ka podium ba ka la long tournament la hai ruh ngi long top jaka shong VIP ruh te. Ka la long tournament kiba hai ngi long program. Te tang jan ba ngi dei ki seng ruh la ngi ïoh ban ïa step ïa kane ka kam mynta mano mala ngi ïoh ïa ka stadium ba mano mala.